Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakong Bertina lingdo kawe nik badan jingduna hakabor yoi kalami syakmat ban penpau ke jing smodiau mensiem baga jingkular u menteri rangba kajela u Conrad ke sangma ban aikam aijam kampat shimla urlong haduk mentah habe kran bat kilat patai kubor kakong Bertina lingdo kali thu ba minha ka hanyo tari ubna jemang arja arpusan kalalet banu kendu u menteri rangba u Conrad sangma hakwede baga kam kajam ba unyarap lem ban aikam aijam lem Kakong Bertina kle thu bau Conrad ule rapisa hakbede ba gajing pule jongka hendai ka banjur hakmat jong u ba kadan kam hi ka kam ka jam ka babyang kat kum gajing la jongka bat kat kum gajing shampang jongka kle thu ru ba halor ka kam ka jam na ka office dai kam jong Conrad sangma kila batha ba kani ka kam la IT ha we officer ban pet ngala phone ni uni officer ubala shimti banyarap Pynïoh kam Pynïoh jam yanga baruong ban pha shwai ki kot kisla badan kam Hadian shita yo ngala phone biang ban kali habede ba kam ka jam hendai hadu kini ki benai ba mentaru kim shimla longkam satya kala benda kumta kala mi shakmat ban kerpa da ka sarkar ban penkulai kini ka kam khnang ba kana ban pendap pen biang ya ka yeng ka sam u Conrad ula krenshai bat kula ruh khmat jonga ba un sayarap yanga ban Pynïoh kam hendai hadu menta ngampat shimla yoi bat klem yo jingtep la ong ka kong Bertina Shushu kala ong baman kesngi kalit ba ay ukunung badang shis namtam banyat charum shaneng bandi Jingdie tang Pynïoh pendap hayeng hasam. Kumta kakong Bertina kala ong ru bau Conrad ke sangma ude banjuba halur kani ke benta babale ka slam ban Pynïoh ya kata kakam ka jam. Nalor kata kakong Bertina kala ong bukumno ka sarkar kamla ban penkong ulam shabaro ki jaka pule neki office rekam bagi brio badan jingtuna ki dukhat metru ki dan ka hok Pynïoh lem yala ka jong ka benta. Sa shisin ban wan hakan dikarensan ban kerpat ya ka sorkar katkum ki jingkular jongka ya na eta haka nyau tarik umi ar hajar ar ho san di haka nyau tarik umi ar hajar ar san ngalaya kendu ya chief minister badan buram jumi Conrad sangma habaya day bat kakam kajam bat ngalapan na iba injarap yang akan diang kakam gajam kata ke employment di haka tu basngi haka jinga kendu jonga bat i la kular ba injarap yang haka yade bat kakam gajam bat la kenlong kabarit eru andre la kular ba injarap yang iklem kular tang yang andre la kular publicly pat ba babun balang namar ba ila kular ya kani han media hakrensan kubor ba per Dia nalor kata ila buru yang ha Instagram bat i ba kat kum kajing pentau kajong i mo ba injarap yang habiya di berkekam kejam oh kila yang kajing rap kandiat kajing rap pisa habiya di berkapuli putih jonga tang ba kabakong san ngalaban juri tu kasih kolong ba ngadon kam ya kakam kejam kat kum kajing la jonga kat kum kajing shampang kejonga as per my ability, as per my experiences. Di hadian nang tu, ondang awan thai nang tu na office, ngelayo ako phone call, baki lo orang nga bandi submit kikot kisla badan kam, bat ka application. The next day kum lasyahi kasngi ka prater kumi ngala di submit kikot kisla jongay badan kam, bat ka application. Di haka tu kasngi ngala submit sundon ru. Ya ka admit card jonga habaya de bat ka exam kabangan sa tho ha ka shipho tar umi kata ka de ka LDA emboss exam ngala da mention ro hang tu namar ba bali nga submit ko admit card namar ba ula de assure yang ula de pentikna ba unjarap yang habaya de ka kam na kata ka daw ka exam jo ka shipho tarik di ngala asngo yo ajing kermen nga submit sundan no ya ka admit card Dia hak sengi ko bubuat kata ka kandai tarik ngayo ay ko phone call biang na office jongki baki ong ba kapisa la de pelat nak benta ka to ka jingarap nak benta ka jimpuli ka jongki tina ka benta kata ka employment ka jongki ka kam ka jam phone how new number in sapek mai ya kata ka kam ka jam jongki tinga ngala le kumta dia napo office jong hila ayang ayu number bat ngala ka liru manu ini officer te kila okay nga ba ide iba Alex te haka tuhi kasngi te next day ngalik bat ho ay ka exam jonga ka LDE emboss exam ko sin and tennis
high secondary school halai ukra. Di mar sendep ya ketu exam hi ngala phone ya iba. Ilapan ka dimit kap jonga ngala forward she i. Teto kala yai kumta. Di hadir nang tu sitayo artiyo nga ong may iba ba. Kakali ya i kumno ki kat sapang kata kam ka jam jonga ilapan bet ni kumno. Yung banga hap ay por nga ong to. Hadir nang tao kumta si kumta bet man ba phone yung kumta bet. Te hapdeng itu gibenai gisngi nga da pentip ro siya iba man ba nga apply kam nga pentip bet siya i kadon ba nga la apply po sin tennis college bada po women's college ya kituro ipan bet ki calling letter jonga nga forward bet siya i nga ai bet te tang ba ki khremlong kam iong ti iong hiba ila da penyakren tang ba kim julong kam te hadir nang tu nga kali si kali biang sepang kata ka employment ke jong te hadir nang tu pade yong ba ila pen bet yang siapa Captain Williamson Sangma University te hadir nang tu yong ba on sadon ba phone ya pi tanga ap siap yang kata ka phone call ngam juyo nang tu nga phone biang ye i te hadir yong ba kinsa phone te finally ki phone yang haka arpusan tarik August Apusan tergu August kifun yang tiki ong bandi kendu yitai madam tinga ngalik panya kendu em kadi ka apun riu tarik ladang ambak lama ngam kan mau bahasu tang bagi di kita kipor tiki fun yang ki ong bandi kendu yitai VC jongka Captain Williamson Sangma University tinga ngalalet ondang ngalalet te kajing yakran jonga bacung i haga jingsha kala long ka babiang mar mairu yong ba lada ila pan ailat yang hakata ka institute ke jong i lada in ailat yang kan longkum ke jing ai men sim ya ke environment hang thi ila agree ti ila keliru yang ba lada fi claim if you claim any scholarship te long kan jenjar pada ke employment Pynïoh kumno tingila ya kran syai bat iba ya kata umdei tang mga henry bar okat ki scholars lada ki yo kam idi ban withdraw no ya ka scholarship tengala ngaru ngala menjur ngong lada PM employ yang ngan hap withdraw no ya ka scholarship amar ka bakam kong san yang what most important for me is employment not scholarship tila ya menjur hangta ti yong yang ban wan ra ya i ka no objection certificate apo Martin Luther tinga kumtahi nga klempan slim hakasingihi kababut ngalit siya Martin Luther nga request biya ki badipet ngong panais mo ba namar nga sngo ba ki employment nga kalong kabadon kam ba lada kam di kabadon kam balay ngan liwat biya chief minister jungi ban padsngew ki jing jong ayangan kata kadi ka abu krater ki August di ayang ngalit siya po Martin Luther pa ding slap bajur malilang badilok di kulung iyo nang tu nga hier biyang sumulay mali submit biyang ay kato tang baha kasi mga submit ngamyo ban kendu ya i vice chancellor jongka Captain Williamson Sangma idon tang ki staff jong i barit yang ala submit no ang tu namar ba hakas shwa ka tu kasi bang adegru ipha submit ki jingdem kam jonga ha itai di ba well yang submit ha i dia namar ba ki ang badang don meeting dang slam la tharai mulong ban ya kendu hukum tang su submit no jingdem kam baru ha i ngadek no ngada pentip hero sya iba Alex hadian kata ngong ba ngala le kita jingdem kam baru ngala submit ikut islah ita ngada pentip jadi nang tu ngawan no hadian nang tu kan mundon syu ke pat mundon kubor mundon isu ngafun iba Alex su isu ang beta patron befun ya pi ngala de pen ya keren biang apan fun biang kumta si kumta te mentala arte yo ngaklem fun su i te mairu iklem hai su sanga tip kajia kumnu nata kadaw ngawan hangni ban keren no ham media mo ban kerpat yo chief minister badan buram jungi subha ban penkloy yakani kakam namar ina asngeu lut kijing jungai mo iom dalati he himself told that it's very touching ngan hap ban yarap ikir ke employment ida ong hi kumta tip umdei tang ka imlang sa alang jong kami khalaya ka batip yakani wat ka imlang sa alang ka bomdei na ka ni ke jelaru kila aktif lut
Namar nga mensyuang la atray syabar, mensyuang la puliru syabar ngade ka BE junga na po Assam na po Guwahati University. Iberiu kilayo badon ba post yang ha Instagram bat tau ayu bat Conrad kiyo nga kakatu la kular phi da bu phi Instagram de man pendep yo ka kular ngo nga kata ka de kumta tang banga hadu mentang Pynïoh jingtip Pynïoh ai mentar man kasngi ba bat iklung ya churum shaneng shang hayo di kimuja di kitawel papli kaimlang sa lang tiarap yang iman kasi kathiet be kadon kam ne kam don kamru kathiet be don kiba ay tang pisa don kiba dathiet don kiba penbamja don kiba pendisha kiba bun kilong kemi kilong pa ki khna ki hindan ki para baro tiarap be yang ina kasi kiba susi kalong ba kajing penslam jong chief minister jungi habayadi ka kam ka jam jonga bad habay la ay ka ni ka kamram hau ba elex bande iberiu ba plik yo issue iya nga banga kit sikit pumni ba ikun bala kala penlong bang hadu ba wat ikna school ru ba phong uniform ba plik me pa jong ki ai pisai ki tharai ban bandi umso de ban bam biskit ne bandi sha ne ha kantin joki henry ba plik iyo iyangi kiwan ay ini kita kapisa. Tingong this is not done. Your Delhi has even 4 students to come and help me. Ma kalau long kumta em kam bahashu em mar everybody knows that you have promised publicly that you will help me with employment from May 7. Today is the 28th of October. The year is almost completed. Where is my employment? So I don't want you to keep this case of mine till next year or from 2026 it will go on to 2027. 2027 it will go on to 2028 and in 2028 you will again go for election campaign and you will again say that I have done this, I have done that during my term. I will still do this, I will still do that. How do you feel? Ngakwa ban keli ya ngakwa ban ongay iba sungo baha ban reply nga habaya di bat kani ngakwa iba elektro ba insingap baha namar di mai balaay kani ka kam magpet na kabanta ka kam ka jam ka jonga nalaya thulot ya UCM nga sa yingway dang puli ka kam ka jamam don nadu ka lockdown nga ladu ikikam jam jonga wan chani shasor apply kam kanu kanurum yo kat ki kam ki banga apply rung apan tip syo ba elex banyak lingwa kumno ka surkar kamla ban convince ban pen snuthu ya ki jaka puli ni ki office prikam ba ki bri badon jingduna hit khot ngat ki dei hok ban yo ban talem bat lingwa kumno ki school phadar ki school sistaru ngingim don jaka bat kiru jing shangi nang mut ba kipadar ki sistar ni ki pastor ken ay bantalem kit kam so thu namar kakam juki kalong ba ki shakri fully o bulayem hindi ba ki pet ye ka AKM tangba hakani jala jungi kalong kumta wat hadar ki sistar wat ki pastoru kimdon kita kamen siman ay bantalem yangi ngalingo e kata tinaupat babun balang lingin ni kami lentisya no ken ho kadi man taw snem bray mi man tahi snem bray mi Pynïoh tari. Kong tindian haba kalau menteri rang bak kajala haba dia begini. Hadin katu ka jing Kyntu joki baningkong. Hadin katu ka jing Kyntu ja baningkong. Ngaklam tang katu ka first time kasin baningkong bangade ya Kyntu ya iru. Kalong ka bajenjar hayang aban jo Kyntu ya i. Ngan ya thu hok balingan buri. Buat ki baap kini ki staff berit baap nang tu na reception ro. Kim da siya yang iban rung siya po, kiperking. Henry nga da ka jing itu belay. Ay bor belay nga la, ngayo lat ban rung siya po. Ngayo ban rung siya po, ngayo ban ikendo ya i. Henry kiperking bahagi ni staff berit. Pinda phone siya office ro. Ban keli ba, idon nem don ha office. Karno ba G1. Kiyong ba kumno kiyong na, bun ba im G1 siya office. Ilag ba ciki kam project jong i.
hanakat ba inwan la amit bun ba imjuan show office ile direct ba chiki kam project jong ngala habang nga phone show office jong CM ngadon ko phone number jong kiong ba yang akum ta tengan le akum no haga jing sisa namar ba nga snusuk ken bakil iPhone number kum ta tenga snusuk namar ting iki bahe bahan sisa te ngindek kulmar ngimlap yaki kalong kum ta ngimlap sisa baki bunkam Nray man ba phone da nga kali khnang ba nga kwa ban tip ba nga ya kendu nga penkan mau ya imo kiong ba yang akum ta kiong na bun ba injuan sa office ilig ba sikam project kat ba inwan na la aslem tangangan ong su no nga asu ban ong yan ngan at sa ang tuha office jong mantaman kasi ngawan siyo nga bala nga ba ikun sa ning ru nga siyo aspa mo by dut by bam klung ka bay kani katay dengan dengan song hang tu baro singingan ap ya iman ka singi nataka daw nga phone kanang bangan tip kanang bangan jo ban ikendu ban keli ban perken mau ban yakren ban syai ndri kino office ki ong bayang kumta man baka phone arsin laisin nga phone ki ong kumta tengam na asu ban ong lo kata kita daw nga kerpat usurkan sisin subha ban penploy kan kam namar nga kam kerki kam these very few years bang adang kwat ang kya I'm still healthy I want myself to be employed but ngadon ko hok ban yo kam I have the right to be employed kat ni ngala puli the first blind to finish my masters in English the first blind to pursue PhD in English the first blind to clear UGC net in English from Meghalaya. The first blind to publish an article. Why is the government not accepting me? Ngakwa ban keling, ngakwa ban tip, ngakwa yung Conrad berubah Alex ban reply yang lanu kin penbit penbiang yang kata kam kumbay lah kular pajba. Baro ka imlang sa alang ka kami lenti, hindi tang mga. Baro ka imlang sa alang jo kami khalaya bat sabat jo mi khalaya ro ki kami lenti ba un yarap si siya un Pynïoh si siya kita ka kam kumbaw laong hindi tang mga ba kami lenti kan ni baro ang iyak kami lenti